Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ying Jongpi. Ka Khasi Students Union Nobo Support Unit ha ka sngi thoding jong ka Pratrik Ubnaya Yong Arajar Arpuar kalapun sngo hakmat ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District ka Kongkaramai Khartungor halor ka Jingpentre Torti ya ka Surok ka bapunya so nado ka snong nongston shado wa ka ji ka seng kalapun sngo ba ka company ka bapentre ya ka Surok kalapun tuj khendo sheki penthor ka ba jong ki pai ba nong song snong jong ka thain rang balang kadadu ba kalapun julor ya ki penthor rep ka ba Nakaliang jong ka seng kala kerpat ya kani ka khali nong sensar jong ka district bakan tuklar lem halor kani ka jingdo nong jong ki nong rep da ka ba pha seu bailut ksan ya kani ka company ka ba pentre ya kani ka soro din ba nilai i ya ka jingut jingnam banyak sengau ke jingut jingnam jipat ba nong rep tika dong than jungi than rang blang berkawai halor ke jing pentre jong ketika company ya ketika surok awat isu tenat surok kena ketika we ke ban wanra ya ki ka ya ngi kinong rap bangin suk kakit ka ba bangin ra ki marap jungi iyo ki hat andre aku ipat kaliang kini gar kom pentrei kalong pala tortis ka ba pelat ha ka ba kila suthe julet lek dam ya kito ki kendau ha ki jaka ka ba ka nau slap wan ka kendau kanet segi ka bagi ba ngirap ngiriang ti halor ketika benta nak yang jungi ka Hilfamas Union isgau ban ong ba ketika company kere ban khat sendon ya utei kendo ba klempep undau flop bajurun wan ha po ki pentak ba jong kinong rap jungi kinet tuit hi baro syar te kamut menta ni nakal yang jong ngi Hilfamas Union bat ka harkar ba ka KSU ni wan ban kan bat i madam disi ba i deban klar no yakani marda nasu ban kubur ke ba i presiden ladap ong akani kapot hagaba dang entan hi ngirak su yami bat madam jungi bangin bu alor kimat ya keren namta ba yo sngoi ke jingut jingnam jungi pai ba jo kadang thanyi jungi ba ki ut namar ba kani ke jing the ndau jong kini ki company ba yo baterai kini surong kalau sisya kita ya di pajak di balong kinong rep nama kata ni kum ka senghi ni sukia nama ka jingut kijengki ki lawan ban ut banam ini baseng tang sim kli tagi mengwan ban kendu i madam disi kijungi batum juru haga jingi kendu kijungi i madam ga ai ka kasur ka basur tenat ya ka baik ong ba insa ya keren bat di breu jong kepeluti bakumno ban yarap namta ban pelaj ya kani kajing sya ban telep jo kani kendau kamtam haki pentorti tolong ke ke bangir sultanat ba madam ai kasur sultanat ini ngit kam ba leng ba kajing yarap lem kujung pi yang ba kajing ut jong pajba ke pajba dan kam ngit ba kan long ke kajing sultanat tolong ke ba wanra ya kadang kathan jungi bakane kajing wan jo kani development kalau kajing mentoy sya pat om tang bangin hapan dunong dak bangin yo dak we kwat ke development handre ngin duno ya kini ki pentorti jungi dak bangin du ban rep dak bangin du pat penengkam bantung de nama kata kum kasenghi di bantia lan banjur biang ba kum i madam i hapan simtia lam kini kum ba kren ini pat ngit ba leng ba ke ngerap simpi yangi bat ya ki nong rep kalong ke jingai bro mu pengiwan kendu hakani kapor kolong namar baki kani ka company kala tray lem dakhen ya ki penthor ka ba ya ki lengkharep jum kinong rep jum kate gadong than jungi kapasdang nadu ka sasnyang pemberiu bat jenrai bat sedu so senyang bat ki benta jong ka nongba rangblang ti holor kani ka benta nagaling jungi ngila ya keren bat ka DC ba nagaling jong karo kala persyang kala kular hi yangi bakat sim kia batkan saya perkat lang bat di nong tray jongka PWD ya halor kani kementan nagalian jo peseng peseng pun kerpat ro
ya ka ya ki pai ba jong ka dong than ba kin dei ban ya mi sakmat lada kum kine ki je bakin chus ngap ya ka ba ki kene ka company ka kale te hon ngi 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 sngo tenat bat ngi dokumen ni ke jingwan jong development apo jong ka than jong ngi tenre ka ba ngi sngo si pan lada kum kine ki jingle kum kine ki jingtre ki wan je bat ki wan penjon te halor kene ko banta ngi ya ga jing start bat ga jing sim ngi ga jing sim khia jong ka DC ba kan le kam kloy kani namar ba kini por ki ayom la sedang ki ayom rem ba ki nongrep jungi kin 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 like naka sim jing jinjar pada keju ka por nagaleng kaseng kasngeu ban kenturu ya ka DC bat ya kapilu di bahkan kan siu ya ki bai lutsan lani ki bai sitom na takatu ki jakarep ba ki la hap hi ban veng no ya ki kendau ya ki mau ya ki jingwit jingwa tu ki pentor kiti te nakalian keseng kesu ka paro kasngeu ban ai ka khwa ba ka jing sngeu lem na ta gitu ki ba ngat gitu ki benta ba sibun ngi dalam ki jong ki kmat ro ba kila bun hi ki pentor ba ki balajot tang pentor ki ba ki don ro ki per ki pra lani ki kenjaying briu la se kum kita ki ero ki la banje tena kalian juga seng sengau ben ketu ya ya ki por jong ka distrik makin simkie merdor lor kani kebentah